Refresh with Nohprah Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kubli Pibarok dan pek beti CTV sesin biang supai pi shigi Khubor hakimat bar hak basdang ni Phashwa chi Khubor nak lengki bentah jong ka Jylla. Kalau beniap ke badan hajan ke yeng sa jong Chief Justice ke yeng Bishar Meghalaya High Court hasurok ke bawan na Hotel Orchid Pulu ke bami Shakala jong ke State Convention Center. Kalau kemding kensan hakala sini ublei ke kendai Tarik Nohprah arsa apusau bat kat haduk bela penmi ya ke Khubor amshim lala setia bentim ya ke jing kemding jong ke ni kalau beniap hendrei la suba bakala bandai nak ke jing thang klau jong ki riushim kabu. Ki pulit ding jong ke tenat fire and emergency services tang syua jing tip halok ni ke jingja kila lek bran men pelip no ya ke ding ke bela sedang menpur syekiding se bat syekiding men ke bela sedang menput hak ni klau. Kinoyalam jangka sengkur wajri hakala sni ublei ke kendai Tarik Nohprah arsa apusau. Kila itu ba kinda khansani bat Bishar bin pabin ya ke Pyrthei ke bala yo lok daki wei pat kijat benriu ki bemshim na deki kasi haba ka penpau ba ka kwa berman phai biang shela ka jong ka tenrai. Ha ka jing kram bikla Pyrthei Khubor u acting general secretary jong kur wajri u ba Tairus Singh wajri bat u ba Rafael wajri. Kila itu ba ka sengkur ka pengor bhai ya ke di ke benta kenang bakanum dan kenu kajing penan kambakla ya kekur bat ya kajat tang na kebenta kajing kwan mentoi shimet jong nu bat ban ya daru ya kajing tu jat deki wei pekijat benriu ki bam deki kasi Kedon Bosco Media Network hagri kinti kerapin bena da kajing sengong sarong ban beteng biang hakawat kebala ya kerensan ya kop ruai kebala ai kerteng kasur kenut ayom lai kini kajing temu kalong man pen Khubor ya kinong ruai ki ba angnut ban pen I yala kajong kasap ban yo ya kajing itu bat ban kiu syikirinsan ya kop ruai jong keri ba ke Pyrthei. Kerang Kansai Football Club kelalong kelak du hak lempung jing ya kop jong ke 9 Bull Nong Jom Lingdo Memorial Football Tournament ya ke bala pelong da ke seng kisam la puli Khasi Student Union Malki Circle da ke ba pelim ya ke Southern Border Area FC da argula shigul. Hak ni kelempung keladon haduk kandriu teliki tim ki balawan bene shimenta hak ni ke tournament bala penhap perdano ya kini ke tournament hak nyau Tarik mentau benai Nohprah. Kejingalang jongka anti narcotic task force Meghalaya kalalong hak kendai Tarik Nohprah aja apusau hapok kejing penia jong menteri rong ba ke Jylla u konrat kongka sangma banyak kerani kilat kilenti banrat dingkong ya drugs na kini ke Jylla. Hadien ka jingram no jong ba George Bilingdo kumu MLA ke Umroi constituency ke bawla yakun na ka party All India Trinamool Congress hak election MLA arca apulai na Umroi constituency. Kinoyalam jangkani ka parti nadu uba George Bilingdo kumu president ke Umroi block bat state vice president ke AITMC. Rengkat kiwei pak kinoyalam kila pendekut no ya ke jinga dei kum kinoyalam jangkati ka parti halo kanong rem bagi pat ba kimpat lak setiaban pediang ya kini ka parti ha Umroi constituency. Kinoyalam ka seng hinyo trap National Youth Front HNYF Women's Wing. Hakasi hat sejan jangkata yau kila leit ban ais ngob hara ka blanket. Syekisan pesan teli kilong ying ki baduk kibran hakashtong pair kibadan hakathan benthor sokma shnat right tenring keribhoi ya kini ka kamban sam jan kup saach kilong yeng kibadung la pelong hakashnong benthor sokma hakabala sakhi da ka jingdon jangka kong orienda kharkongor president ke HNYF Women's Wing sengkme ka kong prinsibon kharmuti general secretary lambat kiwe Hadian bakaladon ka jing penbor jong ka seng congress laki jong ki MBC ban wengno ya ka jinga trelang bat ka National People Party Kabayalam ya ke Executive Committee hak Khasi Hills Autonomous District Council u Chief Executive Member jong ka Council uba Penyat Sing Sim hak kendai Tarik Nohprah arca apusau uloong hadin balakut ke election kum kinong mikmat bala jit deki pat ba kide ban bu no ya ka parti syadien hak jing kran mikla Pyrthei Khubor uba Penyat uloong ba ka parti kamde setia ban wan shwa hakmat hak jing ya Tarik kambat ki pat ba namar ba ki pat ba hak ni Jylla Meghalaya hak por election ki jit ya ubriu am ya ka parti Ka Regional Democratic Alliance ka balong ka kenhun ya trelang hapedeng ka United Democratic Party bar ka Hill State People's Democratic Party haka jingalang ka balong haka kendai Tarik Nohprah arca apusau kala shim ya karai ben ya kenduk biang haka khatwei Tarik Nohprah arca apusau ban shim rai khatdu haka bayadei bar ka jing penbenai yaki kertong jong ka ni kenhun jongki ban aireng haka election haka Khasi Hills Autonomous District Council bat Jante Hills Autonomous District Council ka ban salong house nam arca apusan Bentapatnya Phash Khubor nak kelengki benta jongkeri.
Kishpautli ki parti India Bloc Manipur kin pelong ya ka jinge ki shongklan mengor Delhi hagas nginengkong bandawa ban manra biang ya ka shongsok shongsan Manipur kabalamat ya ka jingsha thombor isi jai penrio la khat khandai banai kan thi kira khat ka sarkar batukular karki uwe non janga kai Pyrthei ni UK ubala nrupunyo snam karta unaja Richard ula khlatno naga jingpang klong snam hakatamasa hornbill jongka nagalan hakisama Ulakalon kat bau dang ab ya ka bos bat hadin la bena bau la khlat no ha ka hospital chok kathan ka jiga sang Christmas advent ka baning kong la pelong hakisama ha ka por jong tamasa hornbill umenturang ba ka nagalan unei puriyo ulawan management bat la pringsan ya ka jingra ke ba plet jingmon ha ka jinglong ba kanjaman sim ba ka jinglong ba baha palat Southport School Delhi kalayo ya ka jingberngam Pyrthei bom ling ba ka email Kabala pelong ya ki school pan kerja ya barok ki kena. Amshim lalam ikitiar ki basuba bar ka jing token karang ya shakman. Ki jing jag la mi ya ka jing sngokia halo ka jing shingan ha ki school. Ki sengsan Pyrthei ki badan haklang persha ki kershan ki nongram ki bayaki Delhi na ka benta ki jing dawa ki bakanthum ya ka jing pentikna da ka na ka benta ka minimum support price ni ka MSP bar ka jing pelat ya ka ram. Kinong rap kilamat ya ka jing persha jong ki pulit hak haput Punjab Haryana kabalawan ra ya ka jing mensau bat ka jing ki ka bajur bha kinong yalam sengsan Pyrthei kila benram ya ka ni ka jingle jong ka sarkar kinong mikmat ka BRS bakantup ya kiti ramarau kila syakem hak ki pulit namar baki phong ya ki t-shirt ki badan jing tho ki ba benram haba ki persang ban rung syai yung darbar jong ka Telangana Kila ki persya yang menturang ba ka Jylla Revan ready bat hadin kila pelong ya ka jinge ki ha office rekam jong ka seng. Ura marau la theru ya ka sarkar Kongres ka balapin keladur ya umat thali jong ka Telangana. U present ka BJP ka Karnataka u BYU Vijayendra. Ula keno ba ka sarkar Kongres ka de ka jingle bamsinyau ka balayalam sya ka jingyam jong kilong kemi badang kha bat ki Kylleng ha ka te Jylla. Ulakan tho ia ka jingbam shimkhia jong ki menteri ka kwat khia balokan no ba ka jingbam sam ba ka jingbam biang ka jingpenya yaki hospital kilong ki bala pelong yaki brio banyam kani kamat kala pau hadin ka jingyam jong ka wi kan thei habalari hadin ka jinge ha ka jingsa sumar hagni klip mat pan ya phai shi Khubor na klin ki benta jong ka Pyrthei ki kunhun ki bayale persha kala kani no ya ka nong ba jong ka Syria ka Damascus barkatai ka de ka jingkut no jong ka jingsan sha jong president Bashar al-Assad Namar balai thu baula Pyrthei na kategori. Kinong elak persya kila shim ya ka jingsan syar hadin bakila job state ha kinong ba ki bahe kentup ya ki homes. Kiriu pat ba kila raki ya ka jinghap jong ka sarkar bat kinong elam yang persya kila kular ya ka jinga terli bat ka jing penyat bet ha ka por bapen kala ya ka por sarkar. Hadu 1 million ngot ki petwir na Afghanistan kila wan pai shala ying na Iran, Pakistan bat Turkey ha ki prabanai baladam. Hakabaka sarkar Afghanistan kala kentui ki petwir ki beran syabari ban nyarap ban teipat yakari. U President berim jong ka Syria u Bashar al-Assad bakalong yung jong u kila poisha Moscow. Hakabak la yo ya ka jakari dengan Russia hadin bakila pet krat na Syria hadin ka jingsha kurup jong ka nong ba Damascus hakikin hun le no ki baile persya ya ka sarkar. Ka Russia kala khot biang ya ka jingakran yasum ka bayalam da ka UN na ka benta ka Syria. Ka sarkar bersipor jong ka Bangladesh kala maham yaki bari bakinam syongsa bat trekam bian da ka bakentu yaki baki deben pelong an kloy ya ka jinglong nong shong jongki ka jing thei bom ha ka wika station the umpnyang ha Khartoum Sudan kala penyap ya arpu prangut ki brio bat pen mensau ya lai punyawut ki weipan ha pedeng ka jing kan at ka barang ai beteng ha pedeng ki sipai jong ka Sudan bat ki sipai rapid support forces Ka Iran baka UN ki penkesan baya kalawai jong ka Siran Deiban Rai de ki brio jong ka klem ka jing penthut jong kiri ki banabar ka Iran kala khot ben penkut no ya ka jinga kan an bat ki jinga kran pat ba ki bakan thop lang ya baro kat ba ka UN ka kentu ya ka jingsung ka jinga dai ki hok ba ka jing kershan ya ka jing kala ha ka san himasima bakan thop lang ya baro Hadin ka jingha ka sarkar jong Bashar al-Assad ka US kala pelong ya ka jingher thma de ki dingsun ki bathmu ya ka ISIS sa Syria Da ka baweng ya ki jingma jong ka jingdu bor. U President Biden ulapen pau ya ka jing bat ki kunhun le no kum ka HTS ki badan ru ha ka thup jong ki le no. Bat ulapen san ya ka jingdon jong ki sipai jong ka US. Ka barang ya chakman ban khanglat ya ka jingmi biang jong ka ISIS. Palat shispangut ki brio kila syakem ha Sydney ha ka por ba ki pulit ki dang pelong ya ka jingkhenra ka bathmu ya ki nong ka drugs.
Khubor sensyar kila kurup iki drugs kiba syangdor hadu arlak $10,000 bar kila pengat ru iki beriu shimet ha kejing penpoi bar kejing bat drugs kaba penpau ye kejing persyang banyak kun persya ya ke kamdi drugs bian. Umitrong ba adu jong tonga ula ie no kamshwa bandon kejing tap word ke bamshania shu da kaba kedau ye ki kendon jong keriti sensyar keri. Ya kini kemotion awan ra ha ka arpulai trik unai wing. Usavan leni ula longteng ru hukum menteri ke puli putih jong tonga. Kiseng balang jong South Korea kentup ya ke Korean Confederation of Trade Unions ani ke KCTU bat ke candlelight action kin pelong ya ke jingtang mamati malakasngi hajan ke ying darbar jong keri pandawa ban wengno yo president Yoon Suk Yeol hado ke jingpin mena martial law ke bala pulam kikin hun konservatif kin pelong ru ya ke jingki persya hajan guang wamun hasio. Dikitu kilang Khubor hakimat kimat mentasi. Khublai.